ngap den sobai pi ke parlo ke bisnat ban pe ya ke video ha ke channel la ban omi madan shu Lionel Messi ha ka jeli kai pyrshah ya ka Peru Lionel Messi ubalakan jo syakal live punya usnem karta ha ka ne ka tayo ka bumta ulanga ha ka jingin saw ha ka jeli kai pyrshah ya ka Chile min ka step ha ka baka Argentina kala job da sekolah not Lionel Messi warla ulanga ha ka jingin saw Henry ulami madan hadu brakut ka kendai pumit ha ka jeli kai pyrshah ya ka Chile bat hadin balami ka khubor ba Lionel Messi omi madan shu ha ka jeli kai pyrshah ya ka Peru kumta na kaleng Lionel Messi dalade ulami syakmat ban pynshisha halor kane bat habakren lingba kilat patai khubor Lionel Messi ulong kane ka jingmen saw kala penpang yang aku bedung narsaw handrai wala kataru ngalami madan hadu badakut ka cinglekai akba ngangej bakade ka jingmen saw kam da jurthan bat yamanta ngamla ban pinki namar kane ka cingpang bat ngamtip langan syong benem haka jinglekai pyrshah ya ka Peru haka sni Saturday nin sapai hakini ki sni ki ban sawan hato kada kejingmen saw ga jonga kan koit am badai namar kata ngidon kamban pei ban le company step by step na kam taban pinbit pinbiang khnang ban jam kloy na kejingmen saw namar ngidang don shibun ki jingle kai bat ki jingle inti ki bidang sa ong Lionel Messi laban kadeu hangne ka jingle kai jongkari Argentina pyrshah ya ka Peru kabadai ka jingle kai jongka wat ka bakaddu ha ka ka Copa America jong ta usnem na ka group E kan long ha ka step jong ka sni ublei ha ka por san lai po am te parlok ngin sapai hato Lionel Messi ula koit nem ha ka step jong ka sni ublei na kam ta ban mi madan ya kari Argentina ha ka jingle kai pyrshah ya ka Peru te parlok tang kide ki khubor ngangai be pla snau thu ngin sai kan du ha koi pat ka video khublei shibun